megalayapost.news. Ya ke India, Om Tang Kaba, Mai Loi, Henry, Kabakui, Suba, Bat Baroy, Perang, Mahatma Gandhi, Lapenyo, Ya ke Jinglai Loi, Kinong tre jangka Swachh Bharat Mission hari bhai kila dang beteng banyalap naga benta ban kentiu ya ka khoi ka suba syaki sinong kitau la kalong hanong kendong ni ki jaka sor lingba ka program kerpang ka blatip kumka swachhta hi seva kini ka jingalap halor ka khoi ka suba la pelong menta ka singi ha ka sinong tengah kabade ka sinong khaput hari bhai bat ya kini ka jingalap halor ka khoi ka suba la ilam luba ban kershan marwen block coordinator ka Swachh Bharat Mission jangka umling sin adi block ka jingtmu jangka ni ka jingalang kalong ban pensyai pai ba nong sinong halor ka jingkodor ka khoi ka suba bat hagani ka singilap pelong ru ya ka jingya pen khoi sinong ya kelinti ki singkin hapo ka sinong tengah ha ka jingalap halor ka khoi ka suba ba ban kershan marwen ka mu block coordinator ka Swachh Bharat Mission ka umling sin adi block ulaban kia ha ka sinong tengah ka badan hasinda bat ka jela asam bat kani ka sinong ka dai melong ka ba khoi ka ba suba ha ka ba wanra ya ka khoi ka suba ha ki sinong khaput shushu lapun paru kani ka program ajingkai ka ka thong ban pelong ru ya ki sinong kum kinuksa na ka benta ban kentiu ya ka khoi ka suba baru ka jingle khoi ha barok kiliang naru ka khatnyau tarik ngila sedang ka district jongi bat ka jing penkut no ya kana ka jing rakhe ka tayo le khoi la ka banai bangile khoi kam nong bai hadu nadu khatnyau tarik September hadu tarik jong Oktober kata ka dai karukom ka bangi na kaliang kinong song jong dari India malau sedang iju yale te ngamla tham da ai kublai ramba snong na marba hoi kam dai ka bangi penpoi da ka sithiro dai tang da ka jing ya phone na marba balai karukom tarik kam manta kam dadai tansu yang itang ngila banyawannya kenduk barkmat ndai bamen sing ya banyakran bat tang taka pun ro hikam tena kaliang jonga ko mu block coordinator ko malapan syair mbak snong namar men semsem ngila jit ya ka snong argumer kata ngila bantip bar khoi badon ka tolgate namar hantai si bon ki jing jabok kimi tena kaliang jonga ngalakwa bangan jit no sekiwe pat ki snong tena ka jing perkhat jonga ngan jit si jit ikite ki snong ki bapara marjan naka block kamda itanatan ngakwa bakane ka snong jongki tarngar kan pau lang te kum pau ki snong kata kade ka thong jonga banga jit ka ka snong jongki namar balai nga smothu ha kane ka area jongki namar layabun ki balaya mix mo hangne layadon lang ki jat pendeu bat khasi bat garo bat ki war barang layadon lang takadaw nga smothu ba kini ki area sibun ki jinge ngi kendu ladang ni wanra banle kini program ka bele ka khut ka suba namar balai ngilong ki beri ki balaya don ha ka border area mo ngidon lang bakinong may galiang ngidon lang bakinong kasam teka ka thong ka mga kwa mga jit ya kana kasnong jongki kamarkan longkum kata kanuksa ya kini kisnong ki badon para marjan sa nebaro kata ka de ka jingkwa ka jonga megalayapost.news.